Kane ka dei ka jingïathuhkhana kaba sngewngiew shaphang ka tyrut. Lada phi kwah ban tip, ïaishah haduh kaba kut jong kane ka jingïathuhkhana. Ha ki por mynshuwa ka la don ha kawei ka shnong kawei ka lynti ba ki paidbah ki ju ïaid. Hynrei ka long ka lynti kaba kynjah jar jar bad ka don hapoh ka khlaw kaba rben. Ka jaka kaba ki briew kim ju leit ha ka miet. Ha kawei ka miet, haba slap jur bha, uwei u briew u la ïaid lynti nangta, bad ha ka jingbakla u la kum hap madei, bad u la ïap mynsaw hangta, hynrei ym shym don mano mano ba la ïohi ïa u ha kata hi ka miet. Mynstep la lap ïa ka met ïap jong u da ki briew, bad ha ka jingsheptieng ki la rah wut wut ïa ka sha shnong, bad ki klet ban pynkhuid bad ban thang noh ïa kata ka snam ba la tuid ha madan. Ki trai shnong ki la thang don burom ïa ka met ïap ba dang sah jong uta u briew. Hynrei namar kata ka snam ba la lyngkar ha madan ka dang ïai sah khlem ïoh ban pynkhuid ïa ka, kumta ka tyrut ka la ïoh dong ban shong hangta. Ha ki miet ba bud, khamtam ha ki miet ba rit bnai, ki ksew ki ju ïam bad ki ju jylliew rngai. Ki briew haba ki ïaid lynti na kata ki ïohsngew kumba don briew ba ud jar jar hadien jong ki. Hynrei haba ki phai dien, kim ïohi ïano ïano ruh. Ka tyrut ka mih jar jar na ka jingdum, ka ïeng ha kata ka jaka kaba ka snam ka la sah. Ka met jong ka ka long kaba khlah bad kaba iting haduh katta katta, kat haduh ba ki briew ki suh jer ban peit ïa ka. Mynta ki tip ba kane ka jaka ka la shong tyrut, namar ka snam uta u briew ka dang sah hangta. Ka tyrut ka ju bud dien ïa kita ki briew kiba dei ïaid lynti na kata ka jaka. Kam leh ei ei, hynrei ki briew kin ym long briew shuh na ka daw ka jingsheptieng jong ki. Don ki katto katne kiba beiñ bad kiba leh bym salia, hynrei phewse tang katto katne ki kem pang bad ki ring sdot. Don kiba jah lynti jlang wat la ka dei ka lynti kaba ki ju ïaid barabor ruh. Don kiba shem ïa ki dak jaw snam hangne bad hangtai, bad khala khala ki duh bor noh. Ki tymmen hadien kine kiei kiei baroh ki sngewthuh ïa la ka jong ka jingbakla jong ki ba ki khlem pynkhuid ïa ka snam ba la lyngkar ha madan jong uta u briew uba la ïap tyrut hangta ha ka lynti ba la jia kine kiei kiei baroh. Khadduh ki sa leit ban pynlong ïa ka jingkñia jingkhriam ha kata ka jaka, bad ban pynkhuid noh ïa ki dak ba dang sah baroh ban thang noh ruh ïa ki da ka ding haduh ban da khuid phar. Hadien kata, kane ka lynti ka sa shngaiñ biang kumba ka long mynshuwa, bad naduh kata ka khyllipmat ka tyrut kam shong shuh ha kata ka jaka. Hynrei haduh mynta mynne ki tymmen ki ju ong, da pynkhuid, da thang noh ïa ka snam ba jaw ha madan, ha ki riat ki ram, lane hangno hangno ruh, lada don ka jingjia mynsaw lane ka jingïap tyrut, khnang ba kan ym shong tyrut kata ka jaka kaba don kata ka jingjia. Kane ka jingïathuhkhana ka la poi sha kaba kut. Paralok, wat klet ban like ïa kane ka video, subscribe ruh hapoh ka channel jong ngi khnang ba ngin lah ban ïashem pat ha kiwei pat ki video. Khublei.